U MLA ka Mawlai u Bah Prusesti Sawkmie ha ka sngi Thohdieng jong ka 4 tarik u Jylliew u la pynpaw ba ki don bun bha ki nong Samaria kiba bha hapoh ka thaiñ kiba ïarap ïa kiba duk kiba suk, ïa kiba mad jingeh ha kane ka khangdam kaba mynta. U pynpaw ba ki don ki trai ïing kiba long nong Samaria babha da kaba ïarap ïa la ki nongshong wai da kaba map ïa ki bai wai, ki don ki trai kali kiba ai jingïarap ïa ki nongñiah kali jong ki ha kane ka jingkhangdam, ki don ki kontraktor kiba long nong Samaria da kaba ai jingïarap ïa la ki jong ki nongbylla. Ym tang kata, hynrei ki don ruh ki skul kiba long nong Samaria kiba map ïa ki khynnah skul ïa ka bai skul namar ka jingshah ktah ha ka jingkhangdam kaba la pynjari da ka sorkar. U MLA u la pynpaw ïa kane ha ka jingïalang sam khaw ha phyllaw jong ka skul basic Mawlai Nongkwar ba la sam mar 10 kilo u khaw sha ki 160 tylli ki longïing kiba don ha kane ka shnong. Na ka liang ka jong nga hi, ym dei tang kane ka sngi kan kut. Ngin dang ïai bteng ban ai ka jingïarap ïa ki nongshong shnong jong ka Nongkwar, ïa ki nongshong shnong jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Sngewbha ban pyntip na pdeng jong phi ba don kano kano ka jingjynjar. Ki ASHA hapoh Nongkwar ryngkat Anganwadi ki dei ba trei shitom haduh katta katta. Ka jingkwah jong nga ïa ki ïing ba hapoh Nongkwar kiba don kano kano ka jingeh, sngewbha pyntip sha ki ASHA, pyntip sha ki rangbah dong, pyntip sha u secretary jong ka shnong, pyntip sha u assistant rangbah shnong, pyntip sha u rangbah shnong, mynta ban ïoh ka jingïarap na bynta ka jong phi. Na ka liang jong phi ym dei ban lehraiñ, ym dei ban don kano kano ka jingsngew ïa ka jingshitom, ïa ka jingeh jong phi. Lada na ka liang jong phi phim don ha ka jingeh, ngait skhem phin ym pynpaw. Te wat ju lehraiñ. Phi lah ban phone, phi lah pyntip ïa ASHA, pyntip ïa ki rangbah dong, pyntip ïa assistant rangbah shnong, bah seng, lane bah mon kum secretary shnong, lane rangbah shnong pyntip, khnang ban ïoh ai na bynta ka jong phi. Nga sngewkmen ha kine ki sngi mynta, namar ba ka pyrthei baroh kawei ka mad jingeh, India ka mad jingeh, bad kumjuh ha Meghalaya ngi mad jingeh, ka Mawlai ngi mad jingeh. Ha kine ki sngi don shibun ki nong Samaria kiba bha. Ha ka ktien jong U Blei ngi shem u nong Samaria. U nong Samaria u dei uba bha. Ha kine ki sngi mynta don bun ki nong Samaria kiba bha, kiba leh bha. Ki don nong Samaria kiba ai bam na ka bynta, ki ai bam na ka bynta kiba ym don bam. Ki don ki nong Samaria kiba dei ki trai jong ka ïing, namar ki i ka long ba kiba shong wai hi jong ki ym ïoh bylla sngi, na ka liang jong ki ki map ïa, ki map na ka bynta ka bai wai ïing jong ki. Ki don pat de nong Samaria babha, pat ha kine ki sngi ki don ki skul. Ki don ki skul, namar ki tip na ka liang jong ki kmie ki kpa kim don shuh ka bylla, kim don shuh ka bylla ka sngi, kim don pisa shuh ban siew bai skul. Nga sngewkmen ba ki don ki skul kiba ki kmie ki kpa ki la ïathuh sha nga, ki ong ba ngi don khun hynriew ngut. Na hynriew ngut, lai ngut ki skul ki la map ei, bad na ka liang jong ki kim shuh ka bai skul, namar ki shu ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh bad ka jinghiran haduh katta katta ha kine ki sngi mynta. Ki briew baroh ki la duh ka kam ka jam. La duh ka kam ka jam ka bylla sngi baroh ki la duh lut. Ki don pat de ki kontraktor, lane mynta kiba ai kam ïa ki mistri jong ngi. Nga sngewkmen ki don ki paralok ki jong ngi kiba trei mistri. Ki ong ba ngi sngewkmen ba na ka liang ka jong ngi, u kontraktor jong ngi u dang ai pisa, u dang ai ïa ka bylla sngi. Baroh shi katta ngi ïoh 3000. Hynrei ngi sngewkmen, man la ka taïew 1000 1000 la ai na ka liang kontraktor, tang ba ngin ïoh thied ka bam ka dih. Ki don ruh mynta na ka liang ki nongñiah kali. Ki ong ba ngi sngewkmen, wat ngim ïoh mynta shi bnai tam, ngim ïoh ñiah kali shuh. Ki don kiba don kiba kamai tourist, ki don ba kamai local taxi. Don kiba ñiah bus, don ñiah trok, ki ong ba ngi sngewkmen. U malik jong ngi u dang ai shisien shi taïew 1000 1000. Phi na kata ka daw, ong ngi sngewkmen ha kine ki sngi ki dang don ki la bun ki nong Samaria babha. Lai jong jong i bynta, i ban na ka liang jong ngi leh ha i bor barit. Haba ïadei bad kane ka jingai jingïarap, u Rangbah Shnong ka Mawlai Nongkwar, u Bah Rap Thangkhiew, u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u MLA bad u ïathuh ba u MLA hashwa kane u la dep ai jingïarap ruh ïa 107 ïing kiba la mad jingeh. Na ka block khyndai, ki la noh 39 ïing. ka Block 8 i la noh 12 ïing, ka Block 11 i la noh 11 ïing, ka Block 4 i la noh saw ïing, ka 6A i la noh hynriew ïing, ka 3A i la noh san ïing, ka 3B i la noh phra ïing, ka Block 10 i la noh saw ïing, ka Block 13 i la noh khyndai ïing, ka Block 7 i la noh ar ïing, baroh ki long 107. Sa mynta ka sngi pat i noh 160 ïing. Te mut baroh 207 ïing ka jingai jong i MLA ïarap ïa kane ka shnong jong ngi. Ha kane ka sngi u MLA u la ai jingïarap ruh ïa ki ASHA kiba don hapoh shnong da ka song pisa. Hadien kane u MLA u la leit ruh sha Mawlai Ïewrynghep ban aiti ïa ki jingïarap sha ka shnong ha ka jingdon ryngkat ki nongkitkam shnong kiban sam pat sha la ki nongshong shnong kiba mad jingeh. Halor kine ki jingai jingïarap, u Rangbah Shnong ka Mawlai Ïewrynghep u Bah Herlom Bokwar u la ai khublei ïa u MLA halor kine ki jingïarap jong u bad u la kitbok ïa u ba un ïoh ïa ka met ba koit ba khiah ba un nang lah ban shakri kham bha ïa ka thaiñ. Kane la ka long na ka bynta jong ki nongshong shnong kiba duk, kiba kyrduh, kiba donkam ïa ka jingïarap, kiba hapdeng jong kane ka por jong ka lockdown ka la eh sha ka por ïa kaba ki kim ïoh lah shuh ha kaba kin shih ban ksar, ban trei, ban ktah, ban kamai kajih. Te ngi pynpaw ka jingsngewburom ïa i MLA jong ngi ba la pynpoi ïa kine ki mar ha ngi kum ka shnong, ïa kaba ma ngi kum ka shnong ngin sa peit ban pynpoi ïa kine ki jingïarap sha kito ki longïing kiba ïakynduh jingeh. Te tang kine ki kyntien kum ka executive committee jong shnong ngi ai khublei ïa i MLA bad ngi duwai ba U Blei un nang ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, un nang tin, un nang ïalam, un nang ai ïa ka jingstad, ka jingshemphang ïa kaba phi lah ïa kaban ïarap ban kner ïa ki nang mynta ki paid nongshong shnong jong shnong Mawlai.